Ka Khasi Students Union UKSI Circle ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingshah ïehbeiñ bad lehbeiñ ki skul ka sorkar kiba don ha ki thaiñ nongkyndong. Ïa kane ka KSU UKSI Unit ka la pynpaw hadien ba ka la ïoh ban leit jurip da lade hi ïa ka Government LP School UKSI Ïapkhla, ha kaba ka seng ka la lap da la ki jong ki khmat ïa ka jingdap um katei ka skul mynhynnin ka sngi. Ka KSU UKSI Unit hapoh ka jingïalam u samla Sainia Sutnga uba long u President ka seng, u samla Kamjuh Tangliang General Secretary ka KSU UKSI Unit, ha ryngkat ka jingïadon lang u Head Teacher ka UKSI Ïapkhla Government LP School, u Bah D Nongrum, ki la leit ban jurip ïa kane ka skul bad ki la lap ba katei ka skul ka la dap da ka um slap kaba jaw na ki tin kiba la pei bad kiba la bam sarang shikatdei eh. Na ka liang u Head Teacher katei ka skul, u la ong ba katei ka skul ka dei ka skul kaba la rim bha bad ka la kynjoh ruh palat 102 snem. Hynrei ka jingbym shim khia ka sorkar ban tei pynbha ïa katei ka ïing skul ka la buh jingeh ïa ki khynnah skul bad ïa ki nonghikai ban pynlong skul ha ki por slap. Uwei na ki nonghikai katei ka skul u la kren bynñiaw da kaba ong ba wat hadien ba la ujor sha ki bor ba dei peit ïa ka skul, pynban kam shym la don kano kano ka jingshim khia ïa kata. U la pynpaw ka jingsngewsynei ruh ïa ki khynnah skul bad ki nonghikai kiba la hap ban mad ïa ka jingjreng um ki klas, wat ruh haba jaw u slap tang malu mala. Ka enrollment ki khynnah skul sha ka Government LP School UKSI Ïapkhla ka la kiew man la ka snem, ha kaba ka la sei ruh ïa bun ki heh ki haiñ, hynrei ym don pat mano mano kiba shim khia ban pynbeit ïa ki jingduna kiba don ha ka, la bynrap utei u nonghikai. Na ka liang u samla Sainia Sutnga, u President ka KSU UKSI Unit, u la ong ba shen na ka liang ka seng kan sa leit ïakynduh ïa ki bor ba dei pynïaid na ka bynta ban pynbor ïa ki ban peit lem ïa kane ka skul, khnang ba ki khynnah kin ym mad jingeh ban shong skul, khamtam ha ki por slap. Man ka skul wa lai shi khmat, enrollment la ïoh, kat nang kiew ki snem, kat nang mih ki snem nang kiew nang kiew. Hynrei lada kam kine ki daw wa ka sorkar ki kat, ka skul ka tu da dap 102 snem. Hynrei ma kai ïa skul ki ïoh, sarong mo khana wa kine skul da dap 100 snem. Da tam 100 snem. Ïa kane ka daw, ïa kane ka liang ïa ngi, kam ki nonghikai, ïa ka shnong ka thaw, ïa ki pyndap ïa ngi da ka jingsngewbiang, ïa ka jingmong pat ka sorkar ïa ngi. Ïa ngi ki ong ha kane ka snem ïa ngi.